Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Sostenes Sotun u MLA jong Jingrung constituency habashim kya Halor ka Jingma ka baap na ka Jingrung Kyrthep jong ki Jylla ki bashabe na ka Jylla Assam. Menta kasni ulasong Jingyalang bat kirang ba Shnong ki bahap hapo kasenjuk kirang ba Shnong bernihat area. Banyathir bat yatai Halor kani kamat kabadei ka kam yap kam im jong kipat ba ka nong Shnong kathan. Habakran cikilat pathai kubor hadian kate ka Jingyalang uba sotun ulapan pau bakane kamdei satya kamat kabatang mau kum unong mi ikmat udas ngokhya hinrei kabawat kipat ba nong Shnong ru kisngau kumju kamtam kumba kite ki Shnong hi kidei ki badon hakitan khapot jong ka Jylla Assam. Uba sotun ulo ongru bahadin baka sarkar Assam kalabe no Ïaki brio ki basa abian ha ki jaka sarkar ka Jingma ka baap kalong bayo lesi kite ki long yeng bat ki brio ki bashabe na ka Jylla Assam kin wan ban re tengen bat pet Shah ka Jylla Meghalaya khamtam ha ki Shnong khaput kum ki than bernihat bat ki wei de ulakan turu ya ki nong yalam Shnong bakin long ki ba Peitngor hala ki Shnong ki jongki ban pentikna baki Jylla ki bala ban wan rung kum ki nong tre belasngi ki nong shong wai bat ki bala ru ban penyade paralok bat ki nong shong Shnong bakim de satya ban yo alat na bakani kan sabu Jingma hi ya kathan barok kawai kumta kum unong mi ikmat uba sotun ulakan tujur ya ki nong yalam Shnong ki badon ya kabor ka baklan hapo ka Shnong kathau ka jongki bakin shimkya ya kane kamat bat kenturu ya ki trai yeng ba ai wa yeng ba kin ai ya ka jing ya lang ringkat bat ki nong yalam Shnong na kabenta ban wanra ya ka imlang ka salang kabasok bat kabasngan mentang singi la yo banya shong ki meeting ki program ki fair na dum nam step agi jing don lang bat ki rang ba Shnong I chairman jok sunjuk ki rang ba Shnong jong ka bonhat area nang ta ngi don ki rang ba Shnong ki bubun ki arpo teli ki Shnong ki layawan baro de bat ngilayo banya keren shibun ki aka nam ta ka jinon kam jong ki Shnong ki jongi te ngilayo ru banya penpau namar ba kadeka jing sokhya na kalyang jongi kum jonga kumunong mikmat but kandairu ka jing sokhya na kalyang ki nongshong Shnong hi boro kuwei khamtam ngi de ki ba imbasa ha kani ka than border bat ka Assam ak ba ngelei ya ka ya kani ka jing ma ka baap ka ba hadin ba ka sarkar Assam kala bu ya kani ka drive ko jungki haga bidai bat ki illegal settlers haga ba kila let seki haga kila be no yaki nongshong Shnong gi basong illegal hakiti ki jaka tenganget ba kadai kata hiru ba nakaliang ga soka Assam kelale e kata but menta ngaso ba kalong ka ka ba ngihap ban shimkhia nakaliang jongi kum ki nong mikmat bat kumju bat ki dorba Shnong hi baro nangtang labu ru e ka jingkarpat sa ka administration shau superintendent of police bat kumju mentang idon bat kirang ba Shnong baro ti namar ba kirang ba Shnong kidon e ka bor ka ba khlantam haki Shnong ki thau haka ba kitip khamhama ki ya ka lek kawan jong ki pa nong Shnong bat kan nungut kidon ke nong Shnong haki Shnong ki thau teng labu ya ka jia kren ji peliu jungmut ban karpat ya kirang ba Shnong baro haka ba kinlong ki ba Peitngor ya ka Jingrung Kyrthep jong ki brio ki banabar kila banwan haka no kalenti da ka ba ki wan man trekam hakini ki factories ban ngalabu ya ka jingkarpat ya ki rang ba Shnong baro ki badon ya ki factory ba kinhap ban lek ban check bat ngan sebu ru ya ka request ka jingkarpat Shah deputy commissioner ban karpat ba kinlek ban check na kaliang ka administration ya ki factories ki badon khnang ba kite ki illegal migrant kinu mla ban wanrung hakini ki jaka ka jongi tenglabu ru ka jingkarpat ki Shnong bakala ban long bakila ban wan haka lenti kum kita ki nong shong wai te ka restriction kan hapan klein na kaliang ka board ka Shnong
kham tam habide bat ki nong song wai tengah bu ru ke jingkarpat ya ki trying ki baju ai wai yen ba kinia ai ke jing trelang bat ka bor ke Shnong bat ki rang ba Shnong ke sketri Shnong khnang ba nginla banyada kham tam habide bat ke jingwan rung Kyrthep jong ki priu ke banabar te kalong ke bama la da ba ni ai la de ki tengah bu ru ke jingkarpat ki rang ba Shnong ba kin simkhia khnang ba kini ki area ki bangidon mangi hakini ki border areas baro hakaba kini ba ngidon ngilait nakano no ka jingma tinggal bu ru ke jingkarpat ya ki Hima bat ngal bu ru ke jingkarpat ya ki Shnong baro hakaba kin simkhialang nakamanta ban Peitngor kamtam hakabide ba kene ka jingwan rung thep jong ki priyo ke banabar khnang ba kan bu ya ki pa nyok song song ki jongi hakajing song suk song san baro blesibun